Kohan men ko para how to write Jesus Christ menta kasngi tongin pusan kendet sapang ke gospel jong Matthews kaba ngila pule mentan nakalanong kebakat kendai dekat kat lai do kat sam hakane ke gospel menta kasngi ngilap ba hang ni bau Jisu ukurku ya kito ki kenaret kiba ki kimi ki pa kilawan yalam hakmat jong Bad ngiyo iro bau Jisu uya nujor ya kahima ka jong blay badai ya kum kinagi kenaret ki badang lui. Den mata kadaw hagane kasngi tungin ya pusan sapang ka jinglong ne ki characters ki bangila banyo I ha ka gospel bamenta kasngi. Kata ka jinglong ne karakter ka panengkong ka bangilap ha ka gospel bamenta kasngi kadai ka jinglong jong ki kimi ki pa kiba wan yalam ne wan ra yala ki jong ki khun ne ki knaret shau Jisu ki karakter kiba ar ne ka jinglong ka ba ar ka bangilap ha ka gospel ka dei ka jinglong jong ki apostol nang ta pad ngiyo I ka karakter ka balai ne ka jinglong ka balai ka dei ka jinglong jong Jisu hi dalade to menta khendiat ngin pe ka jinglong ne karakter ki bangila I nengilap ha gospel bamenta ka banengkong ka jinglong jong ki kimi ki pa ngiyo I ba ki wan yalam ila ki jong ki khun ki kti jong ki badang ret ha khmat u Jisu ki kimi ki pa ha kana ka gospel ki tip ba ki don ka kamram ka jongki ban yalam yala ki jongki khun kikti ban hikai yala ki jongki khun kikti kham tame ban pen I ya kelanti ka babha ni haban keli la de hagan ikasngi ko hanmen ko para keli la de mapi kum kikmi kikpa pi yalam ne am yala ki jongki khun kikti shau Jisu ban yo jingkerku ki khun ki kti ki jong phi ki don kam ya ka jing kerku jong Jisu ki don kam ya ka jing isnei jong Jisu ki don kam ya ka jing it ki don kam ya ka jing shai now Jisu hato ma phi kum ki kimi ki pa phi don em kana ka banta ne ka jing sim khia bamanga kum ka kimi banga kum pa nga hapan yalam ya la ki jong ki khun ki kti shau Jisu bau Jisu un kurku yaki kanai kedai ke badan kong ke bama pi ki kimi ki pa pihak ban keli ya lade nang dapat bama pi kum ki kimi ki pa pi persang de em ban hikai ya laki jong ki khun ban wan shau Jisu man kasngi pi hikai ne em ya laki jong ki khun ki jong pi ban wan shau Jisu man kasngi Banwan so Jisu man kasngi ngaku aban ong yepi bama pi kimi ki pa pi hikai na em yala ki jong ki khun banduai pi kai na em yala ki jong ki khun banduai man kasngi ka jing hikai jong pi yala ki jong ki khun banduai man kasngi ka dei ka wei ka lat ka banta ka jong pi ba pi yalam yala ki jong ki khun sha u Jisu hato ma pi kum ki kimi ki pa pi persang ne am ban khod ban wer yala ki jong ki khun man step ne jan mit bang wan ngin le sakamas ka bakhut ngin sim banta hakamas ka bakhut jan mit ngin shong ilang haing hasem ne ngin le sai mene banduai pi khod pi wer pi khain am yala ki jong ki khun nang ta bat ma pi kum ki kimi ki pa pi kain am yala ki jong ki khun pi batain em yala ki jong ki khun bama ki kum ki khun Kristen Katolik ki don kata ka kam ram ban pendep hapok ka balang ki don ka benta ki baki khun ki jong pi ki haban le hapok ka balang ki don ka benta ka baki ki haban pendep hapok ka imlang ka salang ki don kata ka deity ban pendep ne ban le nak benta ka ying ka sem ka jong pi na ka banta ka jing im khoj jong ki dalade hato ma phi ki kimi ki pa phi kain em yaki hato ma phi ki kimi ki pa phi pen in em ya ka ne kalanti
dak ba persang yala de ru kumjo habang ipej ya ki kimi ki pa ki jungi hangna ka juk menta ngam ong sispa na ka sispa han rei bun ki kimi ki pa ki jungi kilong ying kilong sem ki jungi bamagi kim don kata ka jing kit khia ne ka jing sim khia nak banta ka jing im babha jong ki khun na ka banta ka jing im baruble jong ki khun na ka banta bagi khon jong ki kin pandep ya kala ka jong ka kamram kumu kristan ne ka kristan ne ban sim banta ha ki kam jong ka imlang ka salang lara mangi ngilong ki kimi ki pa ki babha ki basnyut ho yala ka jong ka kamram nginjin dalalong kum kine ki kimi ki pa ki bangyos ngeu ha gospel bamanta kasngi ngin yalam yala ki jong ki khun ki ti shau jisu ba man kasngi bau jisu un kner ki ti ki jingu un kur kho yeki baki khon jong pi kin he kin san ha ki jing ti bru ha ki jing ti blai bama pi ki kimi ki pa pinjin dala hikai yala ki jong ki khun pinjin dala wer ye ki lo jong ki khun pinjilan da sneng yala ki jong ki khun pinda ong ye ki man kasngi ki le sakamas ka ba khoi ki na ka jing thia sat ka khmat jong pi le duai ngin telah hikaya ki lada ngilong sisa ki kimi ki pa ki ba perkhat na ka banta ki khon ba ki khon jingiro ki dei ban im ne ban he ban san ha ka jing te brew ha ka jing te blai ba lada sisa ngi kwa ba ki khon jingi kin he kin san ha ka lawai ba pernai jung ki lada ngi kwa ba ki khon jingi kin yo mat yo tau so jong ka jing job ha ka jing im nang ta par ngi haban keli ha to mangama pi ngilong ke kristan hatong yimdon kata ka deiti mo ban yalam ya kiwe shau jisu ni persang ne ban khot ya ki nong pop ne ki ba em ha ka jing em ka basneu ban yalam ki shaklenti ka babha ni la persang ne em ni la khot ni la aware ne em habang i ba kiwe ki em ka jing em ka babakla ne ka jing em ka basneu ne ha ka jing em ka pop ni lej ne em shaki ni ya phlu jing mon na em yaki kajing le ya kren kajing ya le pelu jing mot jungi bat ki kajing snang kajing kraw kajing pen i jungi ya ki kala de kata ka we kalat ka bamanga ma phi ngi khot ngi were ki ka bangi ala me ki shau jisu te ha ka ne gasngi ka banta ne ka rol jong ki kimi ki pa ki bangi i ka kentu ka kan pham ka khot ka were yang ai phi bama phi ki kimi ki pa bamangi i we pai we kom ki kon kristan ngi don ka daga deiti ka kamram ban khot ban wer ban yalam yala ki jong ki kon ti ne ya kino ki brew ki bangi i ki ba em jingai na blai ban walam ban yalam ye ki shau jisu ka ba arpan ni yo i ka jinglong jong ki apostol haba ki kimi ki pa ne kito gi brew ki alam yala ki jong ki khon ki ti ya kito ki knaret shau jisu ki apostol pat ki khang ya ki ong nai wan ra ki ne ki khon ki jong pi ki knaret jong pi yau jisu na mar ba ki ne ki knaret kin sapan thod yau jisu kane ke de ka jing ong jong ki apostol ne ki san ran jong jisu ha ka gospel ka bang yo sneu menta Nyapan keli, yoles ne mangama pi we pai we ngilong mau jentut ya ki we banwan shau jisu. Hajaka banga ngan yalam ya ki shau jisu yoles ne ngalong mau jentut nga khang lat ya ki we bakin wan shau jisu. Ngide ban perkhat yala de ko hanmen ko para hagan ne kesngi. Ngingim de banlong kita ki mau jentut ya ki we banwan shau jisu. Ngim day banlong mau jentut na ka banta ki we bakin em ka jing em babha ka jing em ka baruble ngila bhagi malang ka salang ka jing ro kum ngidon kum kine ki jing long ki breu jungi habang yo i ba ki we ki em ka jing em ka babha habang i ba ki we ki jing em ru ka jing em khoi ka jing em soti ka jing ki ha jaka bangin yaro ha jaka bangin penslur ngi penban ngi penram yaki penban ngi peipo yaki kajing peipo kajing ban ben kajing kran ben yaki kala long kata ka ki mau jentod yaki bakin he kin san ha ka to kajing roblei bamaki kinwan shau blei ha ka ne kasngi ko hanmen ko para ki apostol ki hikayengi ki sunran jung jisu ki hikayengi bangi dei ban sha ya ki we bakin wan so jisu bangi dei ban ailat ya ki we ba makiro kin em ka jing em khot ka jing em soti ka jing em barublei nang tapat
kajing long kabalai kabangilap aga gospel bantagas ngi kadai jong Jisu hi dalade u Jisu habau yo I bagi knar ki kimi ki pa ki wan yalami lagi jong ki khon ki ti shau Jisu u yo I pan manta bagi apostol ki lakan hit ki la maya ki to ki kimi ki pa ba ya ki to ki knar ki bawan shau Jisu u Jisu ong ki umai pan ya ki apostol ge jungu u ong basha ya ki kine ki knaret bagi kimi ki pa jong ki kinwan yalam ya ki sanga ni de ban yo I ya ka jing don kam jong ki wei kum ba yo I u Jisu how Jisu don jing ya pher barit ne bahe baruspa ne baduk don jing ya pher hada udai urikhuj ne udai nong pop upriang ni baro ha ga jing em ga jung u kumbau lawan sa ka prathai kata ka purpose ka jingwan ka jung u kata ka thong ka bau lawan sa ka prathai ban pediang ya baro ha ki kti ki jung u ha pane jung u ha ka danot ka jung u ha ka ying ka sam ka jung u te kumta u Jisu ru ha ka ne ga sngi lengba ka ne ga gospel u hikaya nga ya phiru bangi dei ban bud ya ka ne ga nuksa jung Jisu bangi dei ban pediang kat ki bru ki bawan sha ka jing em jungi bangi dei ban pediang kat ke bawan sha ka balang jungi don beruspa don beduk don bahak don basneu don bapop don barublai don bahe ne bahan don barit ne baria ngi dei ban pediang yaki baro sha ka jing im ga jungi sha ka danut ka jungi bat kumjur bangit pediang yaki hapo ka balang ka jungi kane ka dei ka jing khot ka jung Jisu yang abadia pi bangin pusan mentakas ngi kohan men ko para ni dei ban kmiit ban pech ban keli la de hato mangama pi ni long kum kine ki kimi ki pa ki ba wan yalam yala ki jong ki khon ki ti shau Jisu ni ngi long kum ki apostol ki ba khang lat ya ki to ki kimi ki pa bat ki knaret ba kin wan shau Jisu ni ngi long kum Jisu ngilong kumu Jisu ki ubala ban pediang ya baro ubala ban yo I ya baro ka jing don kam jong ki wei den mata kadau ha gane gas ngi ko han men ko para lada ngim parla ban le kum kine ki kimi ki pa ne kumu Jisu dalade tongin ya duai tongi karpa dio Jisu ba un aingi kata kabor ba un Kristyan yangi un pensyayangi bangingi la banlong kita ki breu ban yalam yala ki jong ki khon ki ti ban yalam ya ki wepat ki breu ki ba em ha ka jing em ka basneu ki breu ki em ka pop ban wan pai so Jisu ba Jisu un kurkhu yiki un pendap penbiang yiki badala deru bangila ban pediang kat ki ba ngi kenduk nengi syam ha halenti jong ka jing em ga jingi bat komjuru hapo ka balang ga jingi tongin duai nag benta kine gi jingi e hakane ka sngi bat komjuru bangila ban practice ne ban le ya kane hakisngi ki babut jong ka jing em jingi ble try kan rat ni IT la de hame kham tam e bangila ban long kum kine gi kmi gi pa ban yalam mi lagi jong gi khon gi ti sha u Jisu ba un kurkhu yiki ban yalam lagi jong ki khon ki ti sha ga jing em khoj sha ga jing em rublai ban wan si benta ha kamas ka khoj ban wan si benta ha ki jing duai ba man la ka sngi ban wan si benta ne ban pendep ya la ka jong ka kamram ka ba ki dei ban le ha po ka balang ha ka jing em jung ki ba kin he kin san ha ka jing te bru ka jing te blai ba kin he kin san ne kin yo mat ya taw so jong ka jing em ba sha jing em rublai jung ki ngi doai hame ko Jisu ngi IT la de hame ko Jisu kum juro ngi IT kat ka bangidan ha ka danot ha ka mansem ha ka jumot ka jing perkhat ka jungi an yoro yo Jisu Christ junam la junam amen